Te mynta ngan wanlam sha phi kawei ka jingïathuhkhana lane ïa ka story jingïeit ka jong u Akshay Kumar ïa ka Twinkle Khanna. Long u Akshay Kumar bad kane ka Twinkle Khanna ki la don lypa kata ka jingïadei ka jong ki ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad kine arngut ki la ïatrei lang lane ki la ïatrei kam lang ïa kaban pynïaid ïew ïa ki kot khubor jong ka Filmfare ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad phi lah ïa kaban sakhi ïa kane lyngba ki kot khubor jong ka Indian New Time. Bad long kine arngut ki la sdang ïa kata ka jingïadei ka jong ki. Bad kine arngut ki la ïoh lad ruh ïa kaban ïoh ïa kaban ïatrei lang, ïa kaban ïoh ïa kaban ak film lang dei ha u snem 1999, ïa kaba kine arngut ki la ïoh ïa kaban ak ïa kawei ka film kaba ki la ai kyrteng ka International Khiladi. Bad dei halor kane ka bynta kane ka Twinkle Khanna ka dap da ka jingsngew ïeit bad ka dap da ka jingsngewkmen ïa u Akshay Kumar. Namar ba kane ka film International Khiladi ka dei kawei ka film kaba ïaid ïew bha. Bad haba kane ka Twinkle Khanna ka la ïathuh ïa u Akshay ba ma ka ka la ïoh ïa kaban ak ïa kawei ka film kaba la ai kyrteng ka Mela. Bad kane ka Mela kam shym la ïaid ïew bha haba ïanujor bad kane ka International Khiladi. Bad dei halor kane ka bynta kane ka Twinkle Khanna ka la sdang ïa kata ka jingïeit ka jong ka bad u Akshay Kumar. Bad long katba dang ïaid ki sngi ki por, kine ki la nang skhem ïa kata ka jingïadei ka jong ki katba dang ïaid ki por ki ïa. Bad ki la rai syndon noh ïa kaban ïalong kawei noh dei ha u snem 2001 ha ka 17 tarik jong u bnai Jymmang. Bad dei halor kane ka bynta kine arngut haduh mynta ki la don la ki jong ki khun ki kti. Bad long ka ïing ka sem ka jong u Akshay Kumar bad kane ka Twinkle Khanna ka dei kawei ka ïing ka sem kaba suk kaba saiñ bha. Bad ki don ha baroh arliang ïa kata ka jingïaburom iwei hadien iwei haduh kine ki por kiba mynta, lada phi wad lyngba ki khubor kiba hapoh ka ri India. Bad u Akshay Kumar u lah shisha ïa kaban pynkmen ïa ka ïing ka sem. Bad kane ka Twinkle Khanna ruh ka lah shisha ïa kaban pynkmen ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban ïathuh shaphang ka story jingïeit ka jong kine ki arngut. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.